U Navin Shikarappa, u khynnah skul na ka shnong Chalageri, ba hap hapoh ka Haveri District jong ka jylla Karnataka, uba dang 21 snem ka rta, uba pule ha Ukraine, u khlad noh mynne mynstep ha ka por 8 baje eiei ka por Ukraine. Ïa kane la pynthikna da u paralok jong u, u Srikanth. U Srikanth u ïathuh ba ha ka por 6 shiteng eiei, u Navin u la mih ban leit thied jingbam sha ka jaka kaba jngai kumba 8 kilometer eiei. Ha ka por 7:50 mynstep, u la phone ïa u Srikanth ban pan pisa. Bad ha ka por 8 baje eiei, u Srikanth u phone ïa u. Bad ïa ka phone jong u la jubab da ki nong Ukraine kiba ïam, bad ïathuh ïa u Srikanth ba u Navin u la shah ngat ha ka jingpythei bom bad u la khlad noh. Ki bor sorkar jong ka ri ki dang wad lad kumno ban leh ïa kaba donkam. Ha kajuh ka por pat, u Myntri Rangbah jong ka Karnataka, u Basavaraj Bommai, u la phone bad u la ai mynsiem ïa ka ïing ka sem jong utai u khynnah.